Sa leit pynjop u Vinicius Junior ïa ka Real Madrid ha ka jingïalehkai first leg jong ka playoff ha ka UEFA Champions League. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñion ïa utu u subscribe button lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel. Ka jingïalehkai playoff ha ka UEFA Champions League ka la sdang naduh mynne ka miet palat shiteng synñia, ha kaba ki club kiba ïakhun ha kane ka playoff kin sa ïoh ban rai hato la kin ïoh ne em ban rung sha ka round 16 lane kin sa hap ban leit phai ïing noh na kane ka Champions League jong mynta ka aïom. Kawei na ki club kaba khlaiñ bor ha ka dewbah Europe kaba hap ban ïakhun da ka playoff ha kane ka Champions League ka dei ka club Real Madrid. Ha ka jingshisha ka Real Madrid, haba phai khyndiat sha ka jingïalehkai kaba dang shu dep jong ka, ka la dei ban ïoh rungsuk sha ka round 16 khlem da ïoh ban ïakhun ha ka playoff. Hynrei ha ka jingïalehkai jong ka pyrshah ïa ka club Benfica, ka club Benfica ka la pynkyndit ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ha kaba ka la lah ban pynlem ïa ka club Real Madrid haduh da 4 la 2 kol. Kumta ka Real Madrid ka la hap ban ïakhun da ka playoff ha kane ka Champions League khnang ba kan ïoh ban rung sha ka round 16. Kumta haba la pynïadraw ïa ka jingïalehkai ha ka playoff, ka Real Madrid ka la hap biang ban ïakhun sa shisien pyrshah ïa ka Benfica ha kane ka jingïalehkai playoff. Kumta ki don ki fan jong ka Real Madrid kiba la tieng lypa ïoh lehse ba ka Benfica kan sa lah ban pynleit phai ïing ïa ka Real Madrid na kane ka Champions League. Bad ki don ruh ki fan jong ka Real Madrid kiba la kyndeh mynsiem dik dik ba lano kata ka sngi kan poi, khnang ba ka Real Madrid kan sa ïoh ban kput kylla ïa ka Benfica, kumba ka Benfica ka la pynlem ïa ka Real Madrid ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep. Te ale mynta ngin ïa phai noh sha kane ka jingïalehkai first leg ha kane ka playoff jong ka Champions League hapdeng kine ki ar tylli ki club, kata hapdeng ka club Real Madrid pyrshah ïa ka Benfica. Ha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid sa leit ka la jop ïa ka Benfica da kaba lah ban pynlem ïa ka da 1 kol la 0 lyngba ka kol kaba la thep da u Vinicius Junior ha ka minit kaba 50 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Kylian Mbappe. Da kane ka jingjop ka Real Madrid shiliang ka kjat ka la jam sha ka round 16 ha kane ka Champions League. Bad kumjuh ruh lyngba kane ka 1 kol ka Real Madrid ka la ïoh ban rah sha la ïing jong ka ba kan ïakhun pyrshah ïa ka Benfica sa shisien biang ha ka jingïalehkai second leg ha la ïing jong ka Real Madrid, kata ka ban sa long ha ka 26 tarik mynta u bnai Feb mynta u snem 2026. Bad dei hangne keiñ ka rai kaba khatduh ïa kine ki ar tylli ki club, hato kin ïoh ne em ban rung sha ka round 16 lane kin hap ban song jaiñ noh na kane ka Champions League jong mynta ka aïom. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Ngin sa kynduh pat bad phi ha kawei pat. Khublei shibun.